Let ajing Arab ka National People Youth Front Youth Wing jang ka National People Party shekilong gieng ki baduna ka yo ka kot hakum kani ka por baka sorkar jela kadang khang ki breu banet tre lai khata ban mi na ki gieng ki sam jang ki khnang ban yada ya ka jing sa phriang jung knyang jing pang COVID-19 kani ka jing khang dam ka sorkar ka bo jing e shi bo ni ki nong shong shnong ka jela ban pendap pen biang ya ka bam ka di ha yeng ha sam jang ki kumta ka kunhon kala shem ya ka sien jam bandai ajing ya rap shakal leng kishnong ki badan hanong ba shelong haswa ban ja ki nu ki jing ja ki bam sngu tenan hakani ka jing det ajing ya rap lasen ran lang ru ki nong pen ya chnong Nakalian kasi nung mola kita masar, ini hanya ringkat begini ki members juga youth juga NPP, ngama pentau ke sungu ke bakrau ya ke parti, kanta juga youth wing juga NPP, kapal awan no senyang ini di bam kidi di dry rations namun taki nong snong, but kumka snong impala ban yo jingarap nang nulu hakapa mentahi, jadi dikesin menikong ban ngada ai Nuntaw ke jing sungu bakrau haduk kata ke NPP bangila man sedang no ke jing yarap pada ke beliau lingba ke jing le ke jong ke youth wing jong NPP ai bau beliau nang kerku parti ye gini ki samla juga NPP bagi dang la man le ke kambo ha kalau ke ba sultanat ba ka hakari kum ke ni ke por ba ki beliau ki ut re ki youth pe jong parti ke badon ka sensar menta tidak le ka kam ke ban le ai bagi badang keren syabar ki keren baka lemperkat dengan ngait bak kin ka baka kini samla jongka parti pre kile kalong bak kile pini be ka kam ki jongki baki ki don sya ka mensim walla ka don magana kata ka jing kentho ka ba kumni kumtai tengi ki ba receive ni ki ba yo priang ini ki ai sebun ki jongki members jong ni youth wing jong NPP nim don ye benong ndai tang jing sungu nomor ba hakini por ke jing kabun ke jing kren ke ba pasat seni setai ke ba yalam baklai ke jimun khat jing ibreu kene borok ngitip ngi tendrong naduk ke sarkar hadu ki pait ba adu isnong borok khat ngitip ke jing khia ke ba ki pait ba hi jo ke jala ki kendo tikani diga kam ke sin ke badingkong ke ba kum ke snong ngi da yo ban priang naga seng ya kani ke jing arab ba kani kan lam jingai ha ke jing dei jungi ban yo arab kalai ki para snong ki ba sem jing ja sisa hakani ke lockdown te ngait baka youth wing jong NPP kamle tan ka snong jingi kanang ya seprang wing snong ru hapok mulai bat borong in seyo le mi tai i jing no senyang i jongki iba ki persang ka jing i ngait kam don ka jing kit khia ka ba khia nama ta ki pat ba ngam ngait kin le kumne bat ngai i ba ki jing ai menta sya ki balong ki barem don ngam len kata ki ai i paket ke bala don bal khoi ki jing don kam di sya ka ban hiet kala song dor rem ha dengan ai kublai ba ka de ki pulut ru ko bon hi ban yarap ki long ye ki beduk bat ai ba kanika lockdown nge sukerpat nge sukermen bakan kutno nang ba ki brio ki nyo ban ya no la ka bala ka si ba namar kat nu hingin la ban siap sa ki brio wala ka mensim ke jongi ka khian mata joki ne pitip hi ki jingdon ki resources kinde ki besuk ni yo de sesien pat ngai kublai ke don lang ni ki tong bar khat tingkat bat ki president juga youth wing juga state NPP bat nga ai kublai i bang ngai ba ki kam ha jing ki nyalam se jingai nam ta ki jingtrei ke jingman ke joka ka seng ba kham tam juga youth wing juga NPP ba blai nang kur ki kam ki dang le ha hakaleng ke jala kulai